khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Kibor Kurbah uba la tip baroh kum u Marangbah, uba dei u khlur ak phlim Khasi ha kane ka juk kaba mynta, u la kyntu ïa ki khun samla ba kim dei ban ñiewbeiñ ïa ki kmie ki kpa haba ki la tymmen, hynrei ki dei ban burom ïa ki. Ïa kine ki kyntien u la pynpaw haba wan ai jingkyrshan ïa ka phlim Jingim kaba la pyni biang ha Bijou Cinema, Shillong. Ha kane ka sngi, nalor u Marangbah, la wan ai jingkyrshan ruh u Bah Daniel Nongrum, u Tyngshop ka phlim Haban Toni bad kiwei de. Ïa ka phlim Jingim la pyni biang mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur 2022, kaban kut haduh 29 tarik mynta hi u bnai ha Bijou Cinema, Shillong, naduh ka por 11 shiteng mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ka film hooid nga la dep peit. Haduh mynshuwa hi por ba ka dang nyngkong nga la wan peit. Hynrei nga shu wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka sien kaba ar. Ka film te ka long kaba itynnad shisha bad ka ai jingsneng ruh ïa ba bun. Ki actor actress baroh ki biang lut ïa ki bit ban acting. Long kumno long ki dei ba ki actress ba la jong lynti ba ki long ïa ka experience. Ban ri ruh ban ri li khmat ke. Te pyrthai i kren ktien ba kren na ngi, nang ba kren na ngi stage thaiñ jong ngi hi mynshuwa. Te tu ruh i tbit ba ban action. Namar ba ngi ïoh bun kam. Te ngi ïa pang ngi shitom. Te ban ak video tang ar ngut lai ngut ruh. Long long ka video. Kata kata ngi slem ka video mynta la ar taïew. Te ngi mut pynmih biang hi namar ki la ïa shai la khlaiñ ki la ïa pynmih tuar. Ngi da pynkhreh ka film ba ai ka film ka nasib. Te ba la direct i Bah Taylor Niang. Ba produce da ka Lamjingshai Production. Ka jong ngin sa peit hadien namar ba ka dang shu dep mynta. Ngin sa peit hadien ka shong ka jingdawa ba. November ngi sdang ban shoot na. Shoot. Ngi dang ïa trei shai mynta ban pynmih. Kawei te ka dei ka jinginterest, sngewtynnat namar ba ka long kum shi bynta ban long ba shi bynta ka long ka kam, shi bynta ka long ka interest ka jingsngewtynnat. Ïa, ka kam sngewtynnat. Ka dei ka jingsneng kaba khraw tam na ka bynta ki khun samla jong ka Bri ka Hynñiewtrep. Namar ba kum ki khun nongkyndong ma ki wan nongkyndong, ki im ki briew ki blei na ki la wan sha Shillong. Ngam ong ïa baroh, hynrei don ki blei ki blei. Namar ki na ki la wan sha Shillong ki la kylla na ka jinglong ka jong ki, kim tip shuh ban burom ïa ki kmie ki kpa. Ki la im tang ki ïoh lok lynter. Ki la ibeiñ ïa ki kmie ki kpa ki la san naduh ka rit. Te ka dei kata hi ka ki ka Na ka liang ka jong nga hi nga kyrpad paralok parajor kiba ju sma ban peit ïa ki film Khasi. Ka film Jingim ka dang don nangne ha Bijou Cinema. Na ka mynta ka sngi 23 tarik te sa wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film kito kiba ym wan. Bad kumjuh ruh ïa kito kiba la wan ban peit ïa kane ka film Jingim sa wan ban ai jingkyrshan biang sa shisien pat hangne ha Bijou Cinema Hall Shillong. Ïa kane ka film Jingim hi te nga la dep peit shisien, ba mynta nga shu wan peit biang sa shisien ba ngin ai jingkyrshan lang para ngi nongshong film mo, namar man ka por, namar man ka por na ka por ngi wan kumne ba ngin ai jingkyrshan lang iwei ïa iwei, ngi donkam ki jingkyrshan iwei ïa iwei. Te nga nga dei uwei na kita kiba ïeit film Khasi, namar ba ym dei tang mynta ba nga ïeit ba nga shna ïa film Khasi, hynrei naduh mynshuwa nga dei nga peit beit ïa film Khasi haduh mynta nga kwah beit, nga kwah ka sngewtynnat ban peit film Khasi, te ba katba mih ki film jongno jongno ruh nga poi beit ïa sngewtynnat cinema ban ai jingkyrshan. Te kane ka nga wan hangne ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Jingim. Te nga don hangne ba nga kyrkhu kyrpad kumjuh ïa ki paidbah ba kito kiba ym pat ïohi ïa kane ka film, to ba wan peit ïa kane ka film namar ka long ka film kaba ai jingsneng, namar kam dei ba kin leh beiñ ïa ki kmie ki kpa ma ynda ki la tymmen. Namar kane ka film ka don ka jingsneng kaba long ba ki kmie ki kpa naduh ba kren ïa phi ki la sumar, ki la peit, ki la peit, ki la long, ki la ri la sumar ha mo ïa phi naduh dang rit. Ynda la heh pat phi ma phi phin leh beiñ ïa khoh ïa ki, kam dei ka rukom kein kumta ki khun kiba bha mo. Te ka dei ka jingsneng kaba best tam mo kane ka film namar ka kren shaphang ki kmie ki kpa namar ynda ki kmie ki kpa ki la tymmen lane ki la duk lane kumta, kim dei ban ki khun da ki la kiew da ki la shah da la kham heh, ki la kiew ha ka jingïoh kamai lane ki la kiew ha kano kano ka liang kaba ki trei, kim dei kin ban ki beiñ ïa ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen ma ki kein. Te kane ka dei ka message kaba long myllung, kaba long sngewsih sngewtynnat haduh katta katta ba nga ngeit ba ki paidbah baroh ba kin khnang ba nga ngeit ba kin ngeit skhem ba ki paidbah baroh kin wan peit kane ka film. Ba kaei ka message ba ïoh na kane ka film, ki kin pynsaphriang lang shane shatai namar ba kane ka dei ka message kaba biang bad kaba long kaba sngewtynnat bad kaba sngewdei shisha ban ïa pashat lang sha kiwei namar ba ka message kaba sngewbha kaba sngewtynnat shisha hangta namar ka message kane ka long beit direct kaba phim dei ban leh beit leh khoh ïa ki kmie ki kpa ynda phi la kiew ha ki kam lajong lane da ki la tymmen ki kmie ki kpa phim dei ban leh beit leh khoh ïa ki. Namar ma ki hi ki dei kiba rieh ba sumar ïa phi, kiba peit kiba rieh ïa phi naduh nangrit, ma ki kiba lam lynti kiba btin ïa ka kti jong phi ban pyni ïa ka lawei ïa ka lynti kumno ba phin kiew ha ki lynti ki jingïaid jong phi. Ynda la heh pat ïa ki phim dei kin ban leh beiñ leh khoh, ban phim dei ban i beiñ i khoh ïa ki ynda phi la heh la san. Kata hi na ka liang jong nga. Ïa kane ka film barim hi haduh mynta hi kin pyni ïa ka ha Bijou ma. Dei nga try ha dei kine ki bnai ban wan, ynda kane ka Bijou ki la upgrade ïa kane ka 2K mynta, mynta ki la dang shna, kim pat dep ban install. La dep install, la dep upgrade shai ka mut kine ki film barim ngim lah shuh ban pyni. Dei kum mynta kane ka film jong phi Tynbok ba ngi dang lah ban pyni namar ba ki dang shu dep ban pyndait, kim pat dep upgrade lane kim pat dep install ïa ki. Ta ka daw ki dang pyni sha da projector. Ynda ki la dep upgrade, la dep install pat, ngim lah shuh ban pyni ïa kine ki film ba pyni da projector. Te ngin hap pyni beit da ka film 2K 4K ban ngin hangne shakhmat. Da la wan da ka 2K 4K lane da kata ka UFO mo kaba leh direct da satellite. Ka mut ngi hap, ka long ba long mynta ka jaka ki jaka ba kwah ban peit ïa ki film Khasi jong ngi ngi lah ban pyni direct beit da satellite. Ha kino kino ki shnong la ha kino kino ki jaka kiba kwah peit ïa ki film jong ngi ngi lah ban release beit. Ha kino kino ki jaka la long beit kumba all over India beit release ha kajuh ka sngi la long. Jaka ki jaka kiba kwah ban peit ïa ki film jong ngi. Kata hi ka dei ka best jong kane ka UFO ba ha kajuh ka por ki lah ban release baroh ki cinema. Ha kino kino ki cinema ba kwah ban pyni ïa ki film jong ngi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.